Kublai shibuni pi barok ki parlok ki biju page yang ke channel na kapor shakapor. Hakan ke video dan banwan ra IP ya ki kam ki balai. Hapo jong ka IDB bank. Te kino ki bukwa ban apply na pentai kini ki post. Kerteng jong ko post kedai assistant manager bat JAM. Ki total number of post ki balai. Ki dan hadu 1000 lai spa tele ki post. Te kino ki bukwa ban apply na pentai kini ki post nga kerpan IP. Pin page yang kini ke video na duk basdang duk ban dekut kenang ba pin tiap kumno ka rukom ban apply ka IDBI bank ka kod online application na ka benta kini ki 1000 lai spa tele ki post ki balai na ka benta ka post assistant manager ka grade A but junior assistant manager ka grade O kelas date ban pediang ya ki application ka dei ha ka khat khandai trik banai balai arajar ar pendro ka kerteng jongko post kadai ka benengkong kadai assistant manager ke grade A ki total number of post ki dan hadu arspa tli ka age limit kadai arpwe do arpsan snem bat kondon ka relaxation ka ba san snem na ka bentaki SC but SD candidates ka pemut ba ka age limit kandai hadu arpwe do live how snem ki kerdan pule bedan kam Pidai ban pendap ia ke bachelor degree kumbah 100% na ke bentaki general ki EWS but OBC 100% na ke bentaki SC but SD but PWD candidates kan mau bah pidai ban pendap ia ke bachelor degree 100% na ke benta ki general EWS but OBC candidates but 100% nak bentaki SC, ST, PWD candidates. But pila ban pas hakano ke stream tangba di ban pendam ia ke bachelor degree. Ka experience pidai bendan R6 nangta ka ba R junior assistant manager aga grade O nak bentakan ke post pat ki dan hadu 1000 spak tali ki post ka age limit nak bentaki SC but SD kalong kumni arpwe do live house 6 kerdan pule bedan kam pidai ban pendap ya ke bachelor degree hakano ka stream minimum 100% nak bentaki general EWS but OBC candidates but 100% nak bentaki SC but SD candidates Tekumno kerkuam apply na kebenta kane ke post. Ki interested but ki eligible candidate pila ban apply tang link bar ka ba apply online link ba ka website jong kane ka IDBI recruitment portal. Katari ka ba pila ban apply kan sedang nadu ka pratrik banai balai arajar ar pendrew kan kod hadu ka khat khandai trik banai balai arajar ar pendrew. Te ya ka detail advertisement kan sami adin mo kani ke short advertisement te ya katarik kabapila ban apply kan mau bah kadai na do ka pratrik banai balai arjar ar pendrew bat ka last date kadai khat khandai trik banai balai arjar ar pendrew bat kini ki link ke bapila ban apply te ya kini ki link in sabu apo jong ka comment section jong kani ka video te sengopa banta chang na po comment section jong kani ka video in sebu ya kini ki link ka online application form nang ta ka advertisement details bat ka official website jong kani ka bank te kani ka video ngidan ban wan ra IP tang kini ki jumpen tem kublai shbon